To hakini ke por ngadani ke banai ngu yo play. Nakabenta kani ke por ke bangala ban ai ke ktien ke jong play. Shafi man na ke por. Bat ngatuai bagani ke Jingpynkhiah ke bangadan ban hikai pi man ke sngiru. Kanom long ke beleno hi lada pi shashkor hi lada pi Jingpynkhiah pi penlet jingmat. Kandan ke jingmentoi ke bakrau ya pi hagi bobon kiliang. Namar nga lej mentasya ke gospel ke jong Markus ngayo i dan shibon ba ki kamba ki bau Jisu le ki balong ki ba kraw ki ba dan ke jingmut ke bejeliu ki bala ban wan ra yengi shaga jaka ke bangin snot ho ya ke jingmut ke bagin jaman sem te hagani ke por nga kwa bangan yalame pisha ka ktien ke jong blain rei shuai ke tanga shukwa bangan penken mau biang ye pi ba ngila janar tat shaka niki jingi senge bangi pen kre anong po ka bangi ai kerteng ke festival of grace arajar arpuar nadu ka arpunyo hadu ka lai potrik kata gadai malaga janmet light no haga sunday ngilong ka por khat ubi jibat sau shiteng rei malaga janmet ngilong nadu arpunyo hadu arpu kundai ngilong aga por san shiteng janmet tingi khat ngo bhai fi baro shagani ka Chingiseng bat ngi kmelanti ko ngila tuai bat ki babon ba ki lai tuai ngila pen krek kat ka bangila nangaliang jingin ringi ino apo ka jing start ka jong play bat ngi kmelanti ba play ni obram na kani jing seng bat ngi da kerpat if you opinion ai kershani ngi ka jing tuai bat le sin dang benta gitu ki basa sha ki thi ki thain ri bhai bat kumju katukan neru ki ba don kwa ban lej ya gani ki jing seng ngila pen bet malaga janmet ya ka bas ka ban mi na nong po sha du sha thain lat sao but ya ka wai pa ka bas ka ban mi na nong po malaga sngi janmet adin malawai jing seng na nong po sha du sha berni but ya ka ni ka bas ngila pen bet ba ngin chulit bo yi gibri omelet chao aman chulit bo adin malawai ki jing seng ingin shimi ke by bus but kum joru haga sngi Sunday nang ni na shilong ngila pen kre ya ka wai ka bus let's say ngila pha iki bikin ai kerteng tikat ki bala ban ai kerteng hadu haga ni ke Sunday kamut last do ngin shim day haga ni ke Sunday hi tengi kwa ya ki brio ki bakwa ban lej bakin ai kerteng no knang ba ngindup tip kan utili ki bus ngin waina ni shilong kaban mi ka por prashiteng men step nang tay na maulai jingkiang nang tay tengi kwa ba pintip igata nang ba pinum lada pi kwa ngin pinbait ka bus nam ta jong pi to blame kur khui pi tengan ya lami pi shani ka ktien ka jong play ka ba uji sule hakani ka por men bau dang dan hakani ka perthai ngan puli na Markus kala nang go behnyo na ka khat ka balai phuai ter hadu ka khat ka balai punyo andaw la lej no pat na giphang ka Tyrus bat ka sidan ulawan poi sya ka duriaw Galilea na pedang giphang Decapolis bat ki walam ha u yo ba Kyllut bat u ba kren Thlun ki kerpat ru yo u bun bu ya la gakti ha u te haba ula shimno i u kerpang wai priyo to pat ba ula bu ya la gishenri ati ha gishkor chong u baraba ula la bia ula kta yo thli chong u baraba ula khmet chbeneng ula ut ula ong u f fatha kata ban ong tolong bala ple di kumni ru la ple no igi skor jong u bat la light ke jingte uthli chong u ba ula nang kren bet ula hukum ti ki bakinom yitho hanu ru nrei kat ba ula nang adong yaki kat ta gila nang ya pen bana kham tam pen ban ti kila sngogen dit bom la ong shu ki da ong ka baha baro kat ka ba ula le
na bau penlong igi ba Kyllut ban sngau bat ki bam nang keren ban keren. Higani gadi ke kamba kabaja ya wai brio ubadon ke Kyllut bat aga jogo por udai uba keren Thlun. Fiki kamba ki bau Jisu le haga Bible. Kamdai setiatang namar bau Jingpynkhiah ki brio bat ki brio kin yo Jingpynkhiah hot kata ka deka wai na ki jing shakri ki bau Jisu dan haga nega perthai la tip yo uru kung unong Pynkhiah. Hare wali kelat ya nega jing shisha bau Jisu ha bau le ya nega kamba. Kadang ka jing hikai ka ba kraw haduk kata ya ka jing jingi. Mangin sngau tho ya ka jing mot jong ka nega jing hikai shaga ba jaman sim. Fi igani ka jaha ka por bau Jisu ang Bible udang lek poi sha uyat negi phang jong ka Tyrus ba ka Sidon wan poi sha ka duriaw Galilea napdeng gi phang Decapolis. Ki brio ki tip yo Jisu gitu ki por banana mulet ka leng bat don napdeng jong ki ba tip yo Jisu bat ki wan ra yo no brio ba Kyllut bat ba keren Thlun. Ki da kerpat yo ba un bu lagi kiti yo. Fi na fi puli ni ga jingjang ni ka ongkum ni habau la shimno kerpang wai brio no to pat ba ka kwa pinda bat bai kita ki point ula shim kerpang wai brio no to pat ba ula bu ia lagi shinri ati haki skor jong bat habau la labia ula kta yo thli jong bara bula khmiet chipeneng ula uat barula ong yo u f fata kata banong tulong bala pli ti kumni ru la pli no skor jong bat la light ga jingte uthli jong ba ula nang kren bet fi da fi pet bahaya ka ni ka jingjang ni ka wai ka banga shem nga ka dai ngatip ru ya ni na ki katukat ni ki ba puli ni ka lain la si ki doktor ki badai na kaliang jong ka mo ka ENT stream la singa laban bu kumta baki ong ba ubrio barabor uba kha na do dang ret ba light ban kren ka sai khamja barabor ye ki brio ki baduna ka skor balada utukna umju asngau na do dang ret ye ki wei baki ye kren nang ru ban kren utle jo fika jingbom light kren ka problem ka banung kong ka dena skor kata ka dei ka ba ngayo asngau na ki doktor kambun sin hi ki hikai kumta ki ong layat khu yang pateng de ki katukat ni ki doktor ba ka jing Thlun jong bri ka jingbom light kren kham tam jong gitu ki ba khana do dang ret bakim light kren ka daw ka dei ba ki skor jong kiru ki thot nama teng phin lap ka don jingi dei lang ka khmut ka skor ka rendang kumta mo vocal cord jong bat kumta da fi pet ba ngas ngutanat ba ngatip ya ka jing shisha na ki doktor ba ukna ubam lat keren hi khambun sin hi kadai nagadaw ba umla ban yo sngau naru dang re ta ba yo sngau ti kum no gibru ki keren ba da kham yo sngau ta kampelong yo uru baun sngau tho aga no ko man keren namar ka jingbom yo sngau teng teng ki khlung no ki yo sngau ki mi ki pa ki keren ki thu khana ki ran ki keren ki pen keren ki khlung da ki la khamla ban yo sngau na ta ki bot lang ki tien ki mi ki pa ki keren ki men ki para ba yo sem but ski jain da kala dei ka por ki bakin keren bet namar ba ba ki yo sngau ki keren kum to kum ki yo sngau to bom yo sngau ulang dam kum to light ban keren bat ususa Thlun mai kum to keren kar ka balap tin fi pet hang ne bau Jisu Kyllut ino brio fi yo i ka Bible kong ula shim kerpang wei brio no to pat ba ula bu ya lagi kishin riati haki skor jong fi Jisu tip ya ne bau deal neng kong nakaskor hi fi ka tang ke jinglong khojong trai ude bleu tip ye ka problem jong ne brio fi uklam kata yo thlit neng kong reu kta i skor but fi yo i ka jing shisha ba ba ukta i skor ba ba la labia ukta i thlit jong fi u deal neng kong i skor adin nang tau sa deal yo thlit adin
But POE hagaliang jong ke jingle ke jong Jesus Christ POE ba kaya datik bat ke jing lapat jong ki doktor mentah hagini gisni. Bada bula kemit beneng ula uat ula ong u F fata katakaban ong tulang bala ple. But habau ong da kektian tulang bala ple kumni rula ple no igi skor jong u. But ula light ka jinte utulit jong u but ula nang kren bet. Fi light liki kambau jisu le ane. Ukta igis u Bible ko ong u le kom no. Lesing anam ong light li adu light sound liki ki nong rim ni ki bau jisu le. Kabaning kong usim kerpang way brio na pedeng upai ba. Ha kadega point ko basngot nat ba kata. Nang ta de ubu igi shinri ati hagi skor. Nang ta ubia bat kababut nang ta kadai ukta yut lit jangu. Bat hadia nang ta ukmit sebeneng bat uut bat ukuran ni kena kektian. Uang long balapli. Bat ngakwa bangan ong ifi kini ki points ki bau jisu le kidai ki bakham kerpang haga Bible. Ban Jingpynkhiah yaw ni brio Jingpynkhiah akhmat jang ki pai ba usim ya kerpang way brio na pedeng pai ba. Balai usim kerpang namar ujisu ukwa bani kendu bat u paramarway. Bahkan dan kejeng ya kendu kabashimat bat u marway. Finga syat ong igi brio barabore kani kektian. Kabasnusi igi brio baki yo igi Jingpynkhiah na ujisu wat hadu kini gisngin reki klem dan kabakerpang badu play haga jing jangki. Kamdan ke jinge syam kaba shisha baru belai. Kisuyo iki kamba andre ki klemdan ke jinge syam kaba da khamlong kerpang kaba nadan kata ka ma kata ka encounter bangi ong ke tiening ne kita ke jinge syam belai kaba shisha. Fia bau Jisu syam kerpang ini wai brio na preng pat ba. Kapan pau bau Jisu syuabo le ke kamba ukwa syuabo no brio unde ye kendo personal kanadan ke jinge day kanadan ke jinge kendo kaba tikina bahabat utrai ukwa bani kendo paramarway finga krani fi ke be yo sngawi kene lada pi kwa bani yo I bau blay le kamba ke jing jang fi pide pin not ban mi no na pedengi pat ba na ke jing jang fi ya kendo baru try mi no na pedengi pat ba mi na ki ek be shane mi na ki ek be ya shu ya shu lap mi sa bat ki brio shu shane sa ki ek jing jang fi I kita bar khait marway baru blay ha ke jing duai rung ya kendo baru try paramarway day hangta ba fin sngot ho kum no blay ukwa ban le if you opinion man ya ke kamba ha ke jing bon ba ki brio kim ju sngot nat ban don ke por ke kerpang baru blay lada ublay yo I bapidan ko por ke bekerpang way brio baru blay finumla banyo I kambo ni ki kamba aga jingem bagani ke ktien ke jukta inga ba habau Jisu Jingpynkhiah ino brio usim kerpang yo way brio hika nuku ktien ke baong sim kerpang dau blay yo way brio komot bau blay ko bane kamba kidan ki kamba bau Jisu le khamat jang bobon le si kambo ni le de bule kambo ni pipet ye ke ni ke jingjang ni udah sim kerpang ngan sa peni fi ke jingmot bagan jaman sim sibin harai kani ke de wain na ki bang ko ngan peni fi ba ka baning kong ke de ba pide pindan ke por ka ba pide ban not ban mi na pedeng jo pa ba ban let ban shong way brio baru try ki pa ba kim de ka jubab fi ka jing bun brio ka shupen singan fi sipon rai kanuman ra ke jing pelat fi na ke jing kaban pelat ye fina ge jing kadai bau blay uyo I ba fidan ka do non banwat yo blay marway haga jaka ka ba marway baru try bala fidan ka jaka ka ba marway baru blay finyo I u blay unom pa ye fitli kanan ba ga juba ngala jiyo I ge brio ke ba bon ba ge brio wat hadu kini gisngi kim snot nat bandan ka por ka ba kerpang baru blay marway
Kisngo tenat hajing seng, kisngo tenat hagi jakapat ba, kisngo tenat bandana yeng brio, kisngo tenat bania don bat kibubun, bat kidon apa dengan gajing bagi kuat bania duai lang, bania hoi ngambenya gajing duai lang ngambenya, harikan mau, kadang kepor bau bleu kuat bania, terai ringkat bat ngi dah bau kuat bangin don kepor ke kerpang baru blei hagajing dai ke babadu. Kita kadai mengada ban baha, ngada keren bapinduk sengut hujibit nganyalami pina kau pakarukom. Rengah cuan rak cuai ke Jingpynkhiah ini brio. Usim kerpang ya wei brio. Bandau le sim kerpang ya wei brio. Ubu ya gisin riati hagi skor jo. Hagi wei gi kentian uya deal ya ke skor. Nama lada kampli ke skor. Amdan jing mentua ya tule. Bandala dep kata ya ke skor. Kabadu kamu biar, but ada yang tahu kata itu lejo. Fi daula dep kata ik skor, ukta itu le. Bandaula dep ukmit sebeneng uang ikini kiktian. Long balap peli, anut benang pertara surga berjam. Ang long balap peli, kurang ni skor. Fi kata kade ke bau play ukta ya skor, ukta ya utlet, kani ke bau biak tengam tip balai. Haduk mentag sengi ngadang wat ya kani balai bau try ubia. Bon ba kinong batai ki ba ngayo ngapuli ngapet. Rekam hun mensim jangan ngayo idan ki jaka bau umbiaro penkiai. Dan ki jaka bau biaro tengam tip nakanukurukom ngasusyam haladi ba. Habau jisu bia ngasusyam ba. Ndai setia bau bia nakadau jongke aka reka wei ka ba ngasu skothu malumala. Nama ngam kuat ngan batai ke ega mangam syai. Renga syamba. Kidan ki beriu teng fi ki ba pinda duai kum tu kita don kam ye ke bagian laban ngai. Dari syong ngai priang ki Jingpynkhiah kimla. Dan ki berkuat dekat peniang, dan ki berkuat dekat dan ki berkuat dekat jan, dan ki buan ramo deki tiar kitar ban pha duai. Nama balai kam dei gitu ke tiar ke Jingpynkhiah, kam dei gitu ke peniang ke Jingpynkhiah. Hari ke dei bagi beriu ki don jing syania kila ban nget haba kidon banyo aga jingem tanga sunget bau jisu habau bia kabon usu peni syong nu brio ba ka jing bia jong u ka pelong yo ubun syania ba kandan ka Jingpynkhiah usu ta ngam tu moda ka bia su le ngam tu te ngakwa bangan su peni ka tan re ngam tip ye ka jingmot ka bakin jaman sem ka balong bnia ba ye ka ni namar haga jing sngot ho jonga kani ga dei ka khamlong secret la banong no haga bible. Tenrei nganom keren kata kabang smutunat ka deba ningkong ukta skor ling tau sa kata utle. Finda ukta ya utle. Kaba buat nang ta ka dei ule omno kaba lai ukren. Lesi kaba ningkong usim kirpang kaba ar ukta skor kaba lai utle kaba sao ukren. Ngala jihikai bun sian ni bau jisu khambon higi kamba ki bole kadai upenan kambet ya ke ikhtiar jong ke ketian ke jaw udai play ka babu kong klema simlalong ke ike ru ka balalong dei dau try ba ka long ke ike ka bamut bau jisu bo wan cheng ni ka perthei ule ike ka bau pa jong uba bene ule ta ka dau kmiet shebneng ka babu kong ha bau la kmiet shebneng pet show blay pa bat nganut banong habo pet shebneng ukren namar ba ublay habo penlong ki usukren tu jisuru uan man pendap ikatan daulah kemit shebneng man pet show blay pa utip ye gani nong rim ba mentang ala dep ban kata e skor ngala dep kata e shintur ge jong utulet bat menta try nga kemit shebneng pet shemel blay ngan le e ba mejule bat kata kadai mejukran me hukum iki long ngaru ngan hukum ye kene ke sentur ke jong ni brio bat yo no tlet ba udai ban ple bat hiyo yang ni ukran daga ketian bat abo ukran daga ketian wang long bala ple
Bible ko kumne ru la play no ya ki score so u pi marsen kran mo ulang bala play ka ba ningkong hi ka ba light de score ndaka light ka score u light ka jingte u thlet bar unang ban kran ba kata de ka ba corner palat ka ba view i gene ka kamba u shukran bat kani ka score ka light bat u thlet jong ru ula ban kran ba Fika taka dei ka ba ngayo i, bat ki breo ne ki ong, ki alingo. Kasi pinda puli ka dei ka jingja ka dei ka ba sengot nat ba uhukumi ki ba nami to alonoro. Kani ka dei ka ba ngayo i kalenti ka jong ublay fi, kan syukuran kan diat ka ni. Kani ka dei ka ba ublay ukham sengot ho khambo ni ki breo ba ngi. Mo? Uong i kini ki breo ba kinomi to alonoro. Mudur fi ki pajba ki layo i ka ni ulawan pai na po badan paramarway. Uwan ula layo sngaw la keren nganut banaw pa ba ula klumar ni la yelingo re uhukum yaki banaw mi thu hanoru fi gani ka jing hukum ko do jisu ko jing bo hukum banaw mi thu hanoru kare nganut banong ngas keren kat kum ka jing sngaw thu ko bangadan u blay utip ba yaki briyo hi la da fi bo hukum fi mana fi kang fi ai warning ya kanu ya kata hikin ne persya fi wong u ai hukum bakinomi tho hano ru pet ka bible ko omno kat ba unang adong iki kat ta ginang ya pen bana kham tam pen ban fi kata kali ke jinglong jong brio ya kata ka fi ong wat le ya kata u brio un le ya ka fi ong le u brio num le ta de jinglong tan rai jong brio Jisu tip ukwa bagi pergi pen penai gini begini tip bau Jisu la pen kia ban ukwa bagi pergi ni utip ru begin se tu brion rei lada ukang le ya kata hi gini pen tip kata ka dei bu tip nomor Jisu tip gini dei mo ubon rai ga hukum ha ka por ga jong Moses baru tip ba da ka bau bu ye ga hukum bagi kon Israel ya kata hi ki pen khen hukum Badai nang kata down the one sini kepercayai uan ni kapan pendam no ia ki bubun ki ai namar balai uan ra i jing ai na mau tip da jing dan jago hukum ki priu nang yo daw ka pop ka nang yo daw nama balai kat benang bu hukum kata ki priu nang le pop nama ki nang pen khen hukum uang ini priu wat num yat hu anon re ya kata hi ki nang ya pen bana priu pen ban balai jaga wei ge yeng de wei kong si si tu pi nama bang tip ni kan rem Dan wi kong idan kedukan ke behe bah po yeng jong i. Kamut ayeng la jong i. Kidai gi yeng sometime tu ke behe ibu dukan ke behe bah po. Ti man la ke por isat knyum nang ale tie jing tien to isat ong yang nama isngo buram. Si ong pese ni jing klema kor kini ke brio. Ki ata shun bet hang ni de. Po ka mo ki ata shun bet ki wan thit kwai kum tu no ta ki pam kwai ta ki ta shun ni ong am tip shu an le kum no fi ong kli na ngan le kum no ngong le kum ni ngong na du men ta ki sngi tho kum ni hang ni po ka kan ro jo pi tho ta shun hang ni pin se yu im dan shu ban ta yong ni ong le kum ta te u nang ya tai ta ngong em ta ka di ki jing long jo bro de fi ong wat ta shun na mai tho ta wat ta shun ang ta yu ta dala tho ta shun hadian tangga tu kan nem dadan ba tho ba ta shun na mau brio ya kata ka ong wat le ya kata hi un pen khen ba de kata ka ong le ya kata hi un nom le kata ka de jing lang jong brio nga chu she me ne ge ji kai ba pin so to ngai idan ki brio ki ba khang ni ki wo ju khang klumar pi khang pi de bo bien dan brio ong wat le je sang shata wat le kom ta wat le am ta fila bu hukum ya kata hi un le brio ya kata hi un pen khen Lala fi ngap chu i to kim da dan kim da tip kam dan i ro yam mar kat kum ga bible hi ka ong kum ta stish ki nong rom la fin pule ka ong habam padan ga hukum ngalong baksan ga man ngam tip de dan i re mar sunwan ga hukum hang ta nga kwa man le ga ta de dai na ka daw nga kwa ga fi dan ki bu bi ki ba khang ki ba khang ki ba mana ki ya ga tai fi ong fi bu po surak i ga to ga ba fi tho apo sinong se yo i se ong wat yang hadu palat na ki shpo baje wat site kali hang ne wat quarantine si ten sangang ne nang ta de mok se tho ma wat yang kali ne kum no na se yo i ki tho
la mana la adong da snong ya katahi tu kena snong ni le uni chong surang na mien uni penjat senar ta di tu jing thoro nga sa yo i kata takadau phin lap bo brio dei ubo pen khen hukum to nga ngai pila sngu thu ini ke kamba re ka wei ka bang kwa ngan kran men ga sngi ka dei ka balong jingger khu palat yang nakani ke jingcha ka dei banga ju hikai ya kani shigi brio ki bakwa ban kran ya ga ktien ka jong play ngai don peng jong fi ki besngap yang hagani ga voice message don peng jong fi kwa ban kran ya ga ktien jong play kani ga de nong rim ko kraw palat aga bible ngaju ong i brio le pi kwa hi ba phin nang ban kran bahai ka ktien u play puli ga ni nong rim dengan pensyai fi mentana mangadang don por ngan peni fi uneu brio udai ba Kyllut baru Thlun ngaladam ong fi lada ubrio hi u Kyllut te ba un kran bahau num lai ngan wan ra no shaka ba kham kan jamin sim kum no ba phin la ban kran ni ka tien jong play sha ngan ong fi lada ubrio umut ban kran bahai ka tien ka jong play lada ki skor ba kan jamin sim jong uki Kyllut yo snel e no blay kan mau ka jinkran jong uru ka dei ka ba Thlun shikibrio ong be no ukren snel tho snel thao lang fluent light duit ban kren la ban kren kham tami ka ktien blay ka bajilio la ban hikai shikibrio ba light duit ka ktien ba lang free ba dan ka ma dan ka confident dan ka tu ka ikhtiar ba ukren bor ba ukren balai light kren bet haper khat jibon ma balai ka skor jong u ka klem yo snow no try kani ka chui kai berabor ngakwa ifi la de kwa babin la ban kren hoi pipuli sibon pipuli ki kat le pipuli sibon aingo you play kata henry kan mau kat kum na ni bible hi ni dan kam ban yo snow you skor ki bakin jamin sim bagi skor bakin jamin sim ki day ban yo snow sige day ga snow tanat bahagani dadangan pen ifi kadai ka snow tanat palat kani nama pinda puli na ga bible fi u avsel paul haba u tho ye ga shirish ki korean ga benin kongol na ko ba ar na ga khat ga bakhandai wong kumne henry kat kumbala tho ki e kiru ba ga khamat kam shim yo I ka skor kam shim la yo ngau kim shim la mi ru ga don ru brio kilong ta ki e ki bo bleu la bo lu pa ya kita ki ba I yo u fi ka khamat kam pat shim yo I ka skor kam pat shim yo ngau ka krani ke yeki eki bakin jamin sem gi bo blay mot ban hikai yangi menta u blay kwa ban yet kho baki skor do jongi ki khamat do jongi kim pat shim yo ngau bat nga kwa nong fit la da dei fi pin la ban krani ka tin ka jom blay ka bo mayan ka bo jilio pi don kam ban yo ngau yeki skor ka jopi ai ki skor bakin jamin sem jopi ki dei ban long gi bala play dal ngi bakran tang na daw baki shusngap iga jinkran jiki wei hoi ngam nyau benye ka ta ro ga don kam ndri la da fi shong duai but fi pulia bible but fi pusan but let's see fi de ban kran ni ga ktino blai shano ne shiki brio ne shi yeng gipsam ne haji seng ne hanu la da ka skor jo fi kam yo snow no try shanga no fi nom light ban kran bet kuma de ban kran katakan dia ba ngakwa nganong fi la da pila hi ban kren ni ketien jong blai de ba pidan ka skor ka ba yo ngau kata ka apply lang ha ka ba kan jamin sim ta da was ong fi ni ga jing hi kai ga dei ka ba ngau to nat adu kata la da phim nang kren dan bi ong ni in the book program ngat ngam sngu nang dengan kren ngan kren ni ka ni ngam sngu la kidan ki brio gi ba ong kum ta ba ka dei shisha phim la ban kren pin keren ni ke ku mga subu mentang keren menta le se hapo ka sitio ladanga siat hu ipi ni keren ku makhat wait li khat artli ha ka sitio keren mal ka sngi keren ki voice message lightly keren ye ka video artli keren jing seng man ka sngi ki dong ki snong ki jaka ki mga le la mduna ye ka khat wait sen ha ka sitio keren temut dur menta la live post nem ngala keren nga shukwa bangan shi thu ipi ga ne khna ma fin so tho
kaingan la ngan keren malagasngi wat mentaba nga keren hang niru yapi nga puli si sini ni nga Bible nga lap ya gani ga jingjang ong try ga de gani kabang sngaw tho bawat mangaru na nga puli Bible na ngami sngaw ay no blay hi ngamdan jing la bangan sngaw tho i ga tinu blend den da nga yo ya ga jing ya ga sur ga dan ga jing kren ga bashapo jong ga min sim bat ki skor ba kan jamin sim jonga ki yo sngaw ay no try de ya ga tabang sngaw bang ban kren namala da pikiran ni gata ka bapila yo sngaw pin la ban kren bet kuma de ban kren kamba ba pin kren ro pila ban kren namaria gata ka bapila yo sngaw gata pin kren pi ubrio ya gata ka bula da yo sngaw la ka skor gata tu la ban kren kata ka de ka belong simple what you kren ni ka ba yo sngaw pateng na non re ya gata ka bapila yo sngaw da la de ya gata let kren pin yo ipi dan ka bor pin jinget ka dan jing pen sle ka dan bor hangta to ngan pen ifi nakani ga jing jaba kumno pin laban krentin ga jomplay kapanik ko ngan shim nakani ga nong rimi fiyo iyang ni ba ujisu ushim kerpang yaw no breu way breu no paipa balay naman ba yo asngaw ba lat kren Jingpynkhiah akmat jong gi pai ba Jingpynkhiah akabadon way breu ngan wan ra sha ga jing kren tin ga jomplay ka point ga jonga ga dela da pikwa ban yo ay no try ba blay un ay fi ga tin ba pila ban kren shigi way pan pide pindan ka por ka bakir pang ba blay way breu Lada pimdan por ban shang way brio baru play ban meditate ban pule ban pusan ni tin ke jong play ban snap no try lada play Jingpynkhiah ke score ke jong pi hak ba way brio pinum yo ru em dan ke brio shulap me ke brio ke bom dan por ban shang pule ke Bible ban dan way brio baru try la pimdan por way brio baru play pinum yo bakan dan ke bakan chaman sim ke bo play unpen fi ban pinum lai lu ban kran Tiga point ke beningkong jonga kadai, lara kadai fi bapin la ban keren like do it ikutin je bled bakan dalang ke jingker ku pinda degi beri bedan bor ke beningkong tam kadai ai ublay unla bani kendu bat pi paramarway malagisngi haga bapi don por ban shongker pang bat way brio. Kata kadai ke point ke beningkong bapin ai por bat ublay way brio. Nda fila ai por ken ma ublay un kata ikiskor jofi. Ndaulah play score. Finsa yo snow ke surga jaw. Fika dan kam ba haba ngindan gi score. Ki bakin chaman sim ngai jai ong barabor ba haba jisu kurani ki parshi jong ushe ong barabor. Utaw badan gi score ban snow. To un snow. Ya ke ega ba umen sim kuran pinda puli itu gi nyau balang man la ka way pak way ka ba kuran masun kod uang bet utaw badan ki score ban snow to un snow ke eba men sim uang hagita gi balang fi balai uang taw badan gi score ngidan gi score Hari skor jungi degi bakin jado kan ma bu kuran ki skor ga bakin jaman sem tenga kwa efi menaga sngi ba new brio ulang ka jingi kai ga bakraw Thlun lat keren ka daw ka dai ba ki skor jong ki Kyllut baru jisu ba kwa ban le kamba yo une ba lat ban keren ka banin kong ushim kerpang tenga wan ra e kan na ka benta jong pi ki basngap ingal pi kwa ban long ki nong keren ki be job ki bada wan ra e ka jingker khu shigi brio don ka por ka ba way brio baru play bar ka ba ar pide pin sha ba play un deal ya ka score ka ba kan chaman sim jopi ai kan don ka jing kta ka jo play ki score jopi ba pin ang not no try pen kya ai ngan yo snow ya ka sur ka jame ai ngan yo snow ya ka sur ka jame ai ngan yo snow ya ka sur ka jame ka bakla do kata kata gini ki sngi bagi brio kim ju yo snow ya ka sur ka jong try Puli ki kama pastor nang bakhat lai. Ki don ki nong ya thulu pa ki don ki nong ya lam gi bakraw. Ki sha jing it ang to ki duai ki shakri aga to jaka. But ka Bible ko ang min sim ba khoi ula ong haki. Pen kerpang nga yo Paul ba yo Barnabas. Fi na pet ba hilap baga balang ga beningkong ki nong ya lam baro ki de ki bedon ga skor ka bala ban yo snow ya ga sur ga joblay. Kabasngaw si menta ka day ba ngirantang skor bakin jado ban ngi tray ka kamu blay ga bakin jaman sim ngi kran ni tin ka jong blay ga bakin jaman sim daga skor ga bakin jado daga jinyo i bakin jado but hang ta pi poi haga jaka ka babakla ai menta ga sngi pindan ga por ga bakir pang ba play but ka babot nang ta ka day ai blame Jingpynkhiah ga skor ga bakin jaman sim
Bangin la ban yo ngau ye sur ke jong play but ndala dep POE u bleu deal ba utle nga kwa ke ne ke tien bagan rong shapi bo play un play ki score ndala play ki score fi ke shintur ka play back nda fi kwa ban kren ke tien ke jong play ke badan bor na fi la yo ngau no try fi nda kren baro ko perteken snap fi baro ki briu ni o jinger ko back na marhaba u play ukren shapi tang mo fi marway batip e ke jing shisha bat la da fi mut ban kren ke ta ka fi yo ngau kan wan ra ye ki briu ye ki ching shai ka bakrao le singa la banong ka ne ke secret aga jing dei bat ka jing shakri ye ka kam ka job play finio iba ki briu kin lingo kin pla pi teng teng ka ta ka dei ka banga nga jiu I wat mangaro nga plai ka ta kesien ka beneng kong mga kran ni ka tien ka job play mga tip ba play nga la man kran dei ha ka por ba nga kran ni ka tien ka job play ha padeng jong pai ba nga yos ngau yala ka jong ka jing kran bat ka pelingo yang ngaru nga ngau tenat ba nga ngap ya ka jing kran jonga dala di ha ka por ba nga kran na stage la si ka ta ka kham liu pila ba lam so thon rei nga long kum ta ka sngi ka beneng ko kat ba nga nang kran nga lingo na mar shua jong ka ta de bon bon snam ngam junang kran re ha ka ta ka sngi bo play ki score jonga nga yos ngau ke ega bang kren bat ndang kren nga ngau tanat marwai ya kata ga jing kren bang ngam tip ki pai ba ngau tanat em re nga marwai kata ga jing kren dala ga jong nga ngau thu bakam de ga jing kren jong ga de ka bang yos ngau no try bat ka dalong ke ega ba krawa kata ga jing sang tenga kwa bang nong if adu men ta ga sngiru le singala banong ki brio baro aga pertai ki ba kren tin ga jong play ki bala shishaban say ki ega ba ri na ga bible kida ki brio ki bada yos ngau no try uji suang ya kata ka bang yos ngau no pa ya kata nga kren ngam kren ya ka ba ngale na ladi kata ka de ka pen bitar ki jiu to por ba ki ong ba ule mari rengkat uyele marengkat mo bat da pipuli ki ong ba u pen rengkat ya dia ba do play uang kom neu jisu to ngan puli na ga gospel Yohanes nang basan na khat khat kan dai wong ana kum tau jisu le thu ula ang ki shisha shanga ang phi ukon umla banei eru em naladi re tang ya ka bo yo I bo paule ba ki ke ru bule mo ui gitaru tau kon kum jo le na maru pau I je kon maru pen I ui ke ba ule bat un pen I ui jingle ki ba kham khrau ki ne ba phi pin ngau kan det fi da fi puli ne kapan pau bau jisu ha bau le ne ka perthai udon ka jingyo udon ka jingyo ngau no pa ba ka ta ukren fi de ne ka ta dau nga kwa bangan pen fi nang ne ba pin ngau tho ba la da fi klem yo ngau hi fi nom la hi ban kren fi da fi puli ka gospel ka jong u Yohanes ka nang ka ba khan rio ka ktien ka jong play ka ong ka ong kum ne aga de khat ka bakhat lai ka ong andalawan ma u men sim ga jing shisha ke nu nyala me phi shaga jing shisha baro namar unom kren na den dei ki ru kat ba unio sngo un kren mon pen pa phi ki ban sawan u men sim jo play u yo sngo no jisu yo sngo no pa but u men sim jo play un sapen sngo wi ta hangi ki pri ga shakri yo play bangin yo sngo ayu u jisu kwa ingi bangin kren ba un pen pa wi ta ban ngin salaban kren shi ki brio kata ni ka communication aga bakin jamin sim ka jingya kren haga bakin jamin sim tola da pimla ban yo ngau da ki score ke bakin jamin sim ki bo play kwa ga jing im job kan poi ka por ka ba but dei na ka daw don sibon ki brio ki ba shupule ke shu kren ke shu kwa ban long kren rei piklem da yo ngau na mala da fi yo ngau kan sok shukran no ifi da filaj ke yen ki brio ki badana plenga jing ki pha khat ifi pi trai pi la ban rap ki brio la da kam de da bor blai hadu kat no banga jidon kaman long sensitive ban ngap
ya ga sur ga jong play ha bangi rong gi yeng ba pher ki don ka ma yu kini ki bring ngim tiap e en un sim jong play shai pen pau ba ha ba pen sngo ha ba pila ban yo sngo pi tip ba ga don na ga bible ba ba pi kren shi gi brio ya ta kan long ga jinger khui to ga yeng ba ki brio kin da yo ishisha ba play ga tien ga jong play ga don por ta ga daw ko pin nang e ga nong rim naw ne brio uba Kyllut ba uba Thlun kumno ba ula ban kren bet tenga nget kala long ka jimen to yipi pangin le no ni tuai ku try ke ni go por nga nget ba ni ga Jingpynkhiah kala kodwari ki blai bi e ba men plong ki bekin yo mat ye ke ni ga jing shai bekin dan go por ga bakar pang bat me bekin la ban pdiang ye ga jing kta ga jong try ga score ba bekin la ru ku try ye ka ban yo ye ga jing kta yo thle chung ki bekin la ban kren ban ga try blai na du mata ga sngi ai man sei ki ni ga brio ga besngap yangi try bekin yang ban kren ek tin ga jamet ga bekin yo sngaw no me nyai lot sheme ga puram kerteng ga jong chi sungi tuai amen bat amen to blai kar khui fi ku blai shibon